ka jong U Jisu. Amen. Amen. Nga ngeit baroh phi kmen. Amen. Amen. Te ngi la ïa dep ban ïa duwai, ngi ïa bet sha ka ktien ka jong U Blei. Te ka jinghikai kaba nga la wanrah sha phi, kaba ngan wanrah sha phi ha kane ka janmiet, ka jingïaleh ne ka jingïapyneh. Amen. Ka jingïaleh ne ka jingïapyneh. Sngap bha, khnang ba phin lah ban pyntreikam ïa kaei kaba phin ïaid lynti man la ka sngi. Amen. Te ngin phai bad nga na ki Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 30. Aïu ka Baibl ka ong? Wat ïaleh ïa u briew khlem daw, lada um shym leh sniew ei ei ïa me. Ka Baibl ka ong kumno? Wat ïaleh ïa u briew khlem daw, lada um shym leh sniew ei ei ïa me. Ngi kum ki khun Khristan, ngi la ïoh ka jinghikai lyngba U Trai jong ngi. Hooid, ha ka Old Testament, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat, bad kumta ter ter. Te hynrei haba U Jisu u la wan, U Trai jong ngi u ong, kyrkhu ïa kiba tim bad leh bha ïa kiba leh sniew. Te hynrei balei pat kane ka bynta ka ong, wat ïaleh ïa u briew khlem daw, lada um shym leh sniew ei ei? Lehse sngew ban ong, lehse don kiba pyrkhat, o lada don daw te ka mut ka long ban ïaleh. Namar ha ka aiñ briew hi, ki bun ki long kumta. Lada don ki briew kiba wan ban leh sniew, kaba mut phi haba phi ïaleh phi sngew kumba ka long kaba dei, namar ba i la leh sniew ïa nga, te nga ruh ngan leh sniew. Te hynrei ha ka aiñ Blei kam don kum kata. Lada ki leh sniew ma kane ruh ngin leh bha. Hynrei hangne ka ong ba wat ïaleh ïa u briew khlem daw lada um shym leh sniew ei ei ruh em. Hangne ngi sngewthuh ba ka long kaba sngewsih ba ki don ki briew kiba wad ban ïaleh wat khlem daw ruh. Ki don kum kita ki jait briew. Tang ba la bishni palat, teng teng ki don ki briew kiba ha briew palat, bishni shu wad daw, wad ban ïaleh ïa kiei kiei baroh khoit. Teng teng ki don ka spah, teng teng ki nang ki stad, bad ki wad ki lad ban leh kumno? Ban ïaleh bad ki khlem daw. Te lada don bad ka daw ruh, ka ktien ka jong U Blei ka khang, te khlem daw lei lei ka long kaei kaei kaba bakla. Te ngin ïa check hi ïa lade, ïoh don na pdeng jong ngi kiba ngi la ju wad daw ïano ïano khlem daw, te kylla kaba mut. Wat nym long kiba kumta. Wat lada don eh ki briew kiba leh sniew ïa phi ruh, phi dei ban leh bha ïa ki. Te lada mynta, lada ki briew ki leh sniew, lada ngi ruh ngi leh sniew, kata ka wanrah jingkyrkhu ïa ngi. Te ha shu pyrkhat ma phi ïa kita lei lei ki bym shym leh ei ei, lada ngi ngi wad ka lad ban ïaleh ïa ki, te katno kan long ka jingjynjar ïa kum kita ki briew kiba shu wad ka daw khlem don daw ban ïaleh ïa ki. Amen. Lada don ka daw ruh ka long kaba bakla. Te sa khlem daw lei lei te ka mut ka jingjynjar ka la ap lypa ïa kiba kum kita ki jait briew, namar nga la ïohi bha ïa kane, ki don ki briew kiba shu wad daw ruh khlem daw. Te lada don kiba long kum kita, te kaba mut ka jingjynjar ka ap. Namar kata to kylla kaba mut bad ngin nym wad daw, bad ngin nym ong ruh ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba wat ïaleh ïa u briew khlem daw. Kaba mut lada don daw long ban ïaleh, em, ym long ban ïaleh lada khlem daw ruh. Lada phi kwah ïa ka jingsuk, te kyrkhu ïa kita kiba leh sniew ïa phi, leh bha ïa kita kiba leh sniew ïa phi. Te lada phi long kumta, u Soitan uba shu ap beit ïa ngi ki khun Khristan. U Soitan u ap beit ban wan ban ïaleh ïa ngi, hynrei lada phi don ïa ka dohnud ba phim kwah ban ïaleh, wat ïa kita kiba kwah ban leh sniew ïa phi, kiba leh sniew ïa phi, hynrei phi pat phi kwah ban leh bha, ngan ïathuh ïa phi ba U Jisu un don ha ka liang ka jong phi. Lada U Jisu, lada U Blei, lada U Mynsiem Bakhuid u don ha ka liang ka jong phi, to tip ba phi la long lypa ki nongjop na kawei ka por sha kawei ka por. Amen. Amen. Te ngin ïa shuh shuh sha ka ktien ka jong U Blei, na Proverb ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 14. Ka jingsdang ka jingïaleh ka long kum haba uwei u pyllait noh ïa ka um. Namar kata, to pynwai noh ïa ka jingïapyneh katba ym pat long ka jingïakajia. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, ka jingsdang ka jingïaleh ka long kum haba uwei u pyllait noh ïa ka um. Lada mynta phi don ha dam, ha dam lada phi don, lehse la den ïa kato ka, la den ïa ka dam kumto, la den kumto. Mano mano ba don hangne, katba don shato, lada pyllait, kaei kaban jia? Ka mut la ïap dei, la ïap, la mynsaw, la jot syndon hi. Kaba mut uno uno uba sdang ïa ka jingïaleh, ka mut u wanrah ïa ka jingjot, u wanrah ïa ka jingpynïap. Te lada kito ki briew kiba u pynjot lyngba kata ka jingïaleh, kaba mut ïa lade lei la kham palat syndon. Lada uto u briew uba shah ïaleh, lada u dei u briew uba la tip ïa U Blei, te kan ym jia ei ei ïa u. Te lada u dei pat u briew u bym tip ïa U Blei, u wanrah ïa ka jingïaleh, u pynïap ïa ka jinglong mynsiem, pynïap, pynjot pynpra ïa ka longïing ka longsem, te kumba u pynjot ïa kiwei, kaba mut ïa lade ruh kumta hi u pynjot. Namar kata, wat ai ïa ngi ba ngin long kumta, namar ka jingïaleh bunsien ka pynjot, ka pynpra. Amen. Ka jingïaleh, ka jingïapyneh, ka pynjot, ka pynpra. Namar kata ka ong, to wai noh ïa ka jingïapyneh katba ym pat long ka jingïakajia. Haba ym pat don ka jingïakajia, ka mut pynlong jai jai noh. Shiliang shiliang pynlong jai jai noh. Lada baroh arliang la pynlong jai jai, ïaroh ïa U Trai, hynrei lada baroh arliang kam long, ka mut ito iba kloi ban long jai jai, ka mut i la pynbha ïa lade. Te lada im pynbha, ka mut ka long thik kumto, kumba pyllait ïa ka um, kaei kaba jia, ka jingïap, ka jingjot, ka mut ka jingsniew ka ap ha khmat lada ngi long kiba ïapyneh. Namar kata wat ai ïa ngi ba ngin long ki khun Khristan kiba shu ïapyneh beit, shu ïapyneh ryndang beit. Ka long kaei kaei kaba bakla, ngi hap ban long kiba jai jai, ngi hap ban pynjai jai noh, ngi hap ban pynbeit noh shuwa ba kan wan kaei kaei kaba sniew. Amen. Amen. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, Proverb ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 3. Ka long burom ïa u briew ba un kiar na ka jingïakajia, hynrei uba bieit baroh un shu ïamai. Proverb 20 ka dkhot kaba 3. Ka long ka burom ïa u briew ba un kiar na ka jingïakajia. Ka long shisha ka burom ïa ki briew kiba kiar na ka jingïakajia. Ngan ai example mynta. Ka la don kawei ka por, ha ka por kaba nga dang sdang ban shitrhem ban shakri U Trai, ki la don ki briew kiba ki sdang ban beiñ, ban khoh, ban kren kumno kumno. Bad i la wan ïathuh iwei i briew ïa nga, oh, ita i kren ïa phi kumta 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 bad ter ter. Bad kaei kaba nga la leh, nga la ong, oh bapli, ym pat tip ïa U Trai, ta ka daw i sa kren kumta, lada i tip in ym kren kumta, to ym leh leh ngin ïa duwai. Te ka mut ka long em ka burom ha khmat ito i briew ruh, long ka burom ha khmat U Blei ruh, namar balei? Ito ruh i wan i kwah ban pynwanrah ïa ka jingïaleh, ïa ka jingïakajia. Te namar kata lada don mano mano kiba kren sniew ïa phi katno katno, kiba wan ban pynshit ïa phi, hynrei lada phi pat phi pynjai jai noh, phim sngew lei lei ïa kata. Phi ong ym lei lei, to ngin ïa duwai namar jong i. Phim kwah ïa kata ka jingïaleh, ka mut ka long ka burom ïa kiba kum kita ki briew. Ka long ka burom, ka long ka jingkyrkhu. Te hynrei ka Baibl ka ong kumno, ka ong hynrei uba bieit baroh un shu ïamai. Uba bieit pat un shu ïamai. Lada don mano mano ba wan ïathuh, oh, uta u kren ïa phi kumta kumta, kata ka kren ïa phi kumta kumta. Lada dei lei lei ha ka por mynmiet, kaba mut ym lah shuh ban ap haduh ba lashai mynstep. La pynlang lypa ki ktien baroh shi miet ba lashai ngan leit ban tim ban tla ban ïaleh. Amen. Ki don kiba long kumta, hynrei wat ai na pdeng jong phi ba phin long kumta. Ai ba ki briew kin kren ïa phi sa katno katno ruh, Hynrei phi dei ban long ki briew kiban ong to ngin ïa duwai na ka bynta ka jong i, wat nym dom, namar lada kim don lei kum kito ki briew, ka mut ngi ngin ym kiew kyrdan shuh da lei lei ruh em. Kito hi ki dei ki lah ban kyntiew ïa ngi da kaba ki briew ki kren sniew ïa ngi. Namar kata long ka burom ïa kita kibym wad ka lad ban ïa ka jia. Hynrei kiba bieit, o kren ïa nga kumta, kaba mut dam ïoh hi ban leit te long ban ïa leit ban ïa kyrdem kjat ban ïa kaweh kti ban ïa hala. Te kum ki Khristan kiba shisha ngim dei ban long kumta. Ai kin kren katba kren, duwai na ka bynta ka jong ki. Lada long ban ïa kren na ka jingsngewthuh ka long hi kam lei lei. Te hynrei ym da kaba leit ban ïa leh, ban ïa khun, ban ïa pyneh, ban ïa pyni bor, kaba mut kata ka long kaei kaei kaba bakla bad kabym lah ban wanrah jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi da lei lei ruh em. Amen. Te ngin peit shuh shuh Proverb ka lynnong kaba 25 ka dkhot kaba 8. Wat leit mih kyrkieh ban ïa leh, ïoh ba mem tip kumno ban leh ha kaba kut jong ka, haba u paramarjan jong me u pynlehraiñ ïa me. Wat mih kyrkieh, wat leit mih kyrkieh ban ïa leh. Ka la don kawei ka jingjia kaba la don ki briew kiba shu wan ïathuh ba, o, ita i ong ïa phi kumta kumta, hynrei ita pat i khlem ong. Ito pat iba shah ban wan ïathuh ha jaka ba in leit da kaba jai jai ban kylli, te i shu leit beit da ka ding. Bad ito i briew im tip ei ei, bad haba la kren ïa ka jingshisha, mano ba lehraiñ? Lehraiñ ito em, iba shu leit ban tim ban tla, haba khlem tip ïa ka dang, khlem tip ïa ka wai ruh. Namar kata, ai ba lada don mano mano kiba kren ïa kano kano ka jait jingkren, lada phi phi khlem ïohsngew hi da la ka jong ka shkor ba i kren kumta, kaba mut lada phi kwah ban ïa kren, kren da kaba jai jai, wat ju leit ban ïa mai ban ïa nia, namar ba ka jah burom, ka pynlehraiñ ïa phi, namar ba ki kim tip ei ei. Namar ki briew, ngan ïathuh ïa phi, ki don beit ki briew kiban wan, nangto kin kren da kumwei, nangto kin kren da kumwei. Te kaba mut ka wanrah ïa ka jingïaleh, namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong wat leit mih kyrkieh. Teng teng ki don ki briew ba kyrkieh palat, ym lah shah shuh, khlem pat da wad bniah ïa ka jingshisha, tip kaba dei ne, tip kabym dei ne. Shu leit beit da ka ding, kaba mut ka wanrah ïa ka jinglehraiñ, namar ba ka ong kumno, haba u paramarjan jong me un pynlehraiñ ïa me, kan long shisha kaba lehraiñ lada kum ma nga mynta, shu ma ngam tip ei ei, nga la ka jong ka pyrthei. Te kum shu mut ai example, i nana i wan ong ïa i pynshai, o i mami i kren ïa phi kumta kumta, nga pat ngam tip ei ei. I pynshai phi shu wan shu tim shu tla ïa nga, da la wad ïa ka jingshisha, tip pynban ba khlem ong, te lehraiñ em? Mynta la dep leit tim la pynmih da ki ktien, la dei leit la pynmih da ki jait ktien ki bym long bym long, ka don em ka jinglehraiñ? Ka don ka jinglehraiñ. Te namar kata, lada phi jia kum kita kiei kiei, kaba mut wat ju kyrkieh. Wat ju kyrkieh ban leit ïa tim, ban leit ïa tla, ban leit ïa kyrdem kjat kyrdem kti. Namar ba ki bun bha nga la lap ïa kine. Ha ki snem kiba la leit noh nga la lap ki bun bha kine ki jingjia kiba jia kum kine kiba ki bun bha kiba u Soitan u wanrah da kine ki jait jingïaleh. Te wat ai ïa ngi kum ki khun Khristan ba ngin long kiba kyrkieh ïa kiei kiei baroh khoit. Hynrei lada phi kwah ruh ïa kren da kaba jai jai, da kaba mut kan ym lei lei. Amen. Bad kane ka lynnong kaba 26 ka dkhot kaba 17 u ong kumno, uta uba shu ïaid na jan bad u pynshitom ïa lade ha ka jingïaleh, ka bym dei ei ei ïa u, u long kum uba bat ïa u ksew na ka shkor. Kane ruh nga la lap ha ka por ba nga dang sah wai shatei sharum. Te ki don ki briew kiba sah kham sha jngai. Hynrei ki wan hajan ban wan ban lorni, ban peit don aïu ha ïing jong nga, o don fridge katno tylli, don ki tiar light, ki grinder, ki rice cooker, kiei kiei kiba don. Ban leh kumno? Leit ïathuh ïa trai ïing. Ban leh kumno? Ban wanrah ïa ka jingïaleh. Bad u trai ïing jong nga ruh u ong ba, o phi la sah ha ïing jong nga, naduh ba sah ha ïing jong nga phi la riewspah, namar kata hap shim tam noh tang ïa phi marwei. Ka ïing ka long beit kumjuh, ka ïing wai kumtu ba la shna kumjuh, hynrei dei ban shim tam noh ïa phi marwei. Te namar ba i don ita i briew iba leh kumno, ita i briew iba sah sha jngai tang ba i wan beit hajan ban wad ïa ka jingïaleh, ban pynïaleh, ban pynmih ïa ki thma kiba bun jait. Te wat ai ïa ngi ba ngin long kiba don por ban leit lorni sha ki thliew ïing jong kiwei pat ki briew. Bad ban leh ruh kiei kiei, ban leh kumno, ban wanrah ïa ka jingïaleh. Namar bunsien haba la ïajan than bad ki briew ki bym dei ki briew ki jong U Blei, kiba dei ki briew kiba shisha ki jong U Blei, teng teng wanrah ïa kiwei kiwei pat ki khana ruh ki bym dei. Bad kito ki wanrah ïa ka jingïaleh, ki wanrah ïa ka jingïapait, ki wanrah ïa ka jingïatla. Bad ka ong kumno, ka ong, ka bym dei ei ei ïa u, long kum uba bat ïa u ksew na ka shkor. Lehse na pdeng jong phi phi la ju bat ïa u ksew na poh shkor kumto, te u shait, u pat, u wiar namar ba pang. Te kaba mut kine ki briew kiba leh kumto ki pynjynjar jingmut, ki pynkhuslai ïa kiwei. Te lada ki pynkhuslai ïa kiwei, kaba mut ïa lade lei kham palat jynjar. Bad kita ki briew nga i ki jynjar shisha, haduh mynta ki shu long lali bad kita ki briew. Namar balei? Ba nang palat ban leit sha jan ïing jong ki briew tang ban long ka jingïaleh haba khlem don ei ei te. Kito ki briew la ka jong ka pyrthei ki leit, la ka jong ka mon ban trei ban ktah, hynrei shu leit ban leh kumno, ban leit lorni, ban wah ïa ka jingïaleh bad kumta ter ter. Te kumba u jynjar uto u ksew haba bat na poh shkor kumto, ka mut ka jingim ka jong ki ruh ka long jynjar lada ngi leit ban jan sha ki thliew ïing jong ki briew tang ban long ka jingïaleh. Ban long ka jingïaleh ïa kiwei pat. Namar kata, wat ai ïa ngi ba ngin long ka daw jong ka jingïaleh, hynrei ai ngin long ka daw jong ka jingïasuk haba ngi shong hangno hangno. Amen. Ngi kum ki Khristan ka long kaba donkam ïa ngi. Ym dei ba ong ba, oh, kam long shuh ïa ngi ba ngin ïakynduh ïa ki lok ki jor. Kam long shuh ïa ngi ba ngin leit kai ha ki thliew ïing jong ki briew. Ka long ïa ngi ba ngin leit, hynrei ngin leit kum ki shakri ki jong U Trai, te ym kum ki khun jong u Soitan ban ïaleit, ban ïalorni, ban ïawanrah ka jingïaleh hapoh ki rympei ïing Khristan. Amen. Amen. Hynrei leit ban long ka jingkyrkhu, leit ban ïatei, ban ïasyllok. Te ym ban wad ïa ka jingïaleh bad kumta ter ter. Te ngin peit 2 Timothi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4. Ka dkhot kaba 14. To pynkynmaw ïa ki shaphang kine kiei kiei ruh, da kaba hukum jur ïa ki ha khmat U Trai ban ym ïa pyneh shaphang ka ktien, ïa kaban ym pynmyntoi ei ei ruh em, hynrei tang ïa kaban pynbakla ïa kiba ïohsngew. Amen. Ngi kum kiba la shakri bha ïa U Trai, ngi kiba la pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la ju lap ïa kane namar nga la lap bun sien. U don u bym leh ïa ka jingpynbaptis, u don u bym ai ïa kawei na kaba shiphew, u don u bym leh ïa kato, u bym leh ïa kato. Ka leh kumno? Ka poi pat ka jingïapyneh, ka poi ka jingïamai, ka jingïania. Te lada ym i myntoi, ym i long ba phin ïakren bad ito i briew, shu duwai ha khmat jong U Blei, hynrei nai ïapyneh. Nai ïapyneh namar kane ka dkhot kaba 24 ka ong kumno? Te kam dei kein ïa u shakri U Trai ban ïania, hynrei ban long uba jemnud ïa ki briew baroh, uba nang hikai, uba shah jem. Bun sien haba la ïamai, haba la ïania shaphang ka ktien ka jong U Blei, kito kiba don hajan la ong kumno? Ka ong ïa kaban pynbakla ïa kiba ïohsngew. Kito ki bym pat san kin ong kumno kine ki briew kiba la tip bha ïa U Blei, hynrei kine ki shu dap tang da ka jingïamai, ki shu dap tang da ka jingïania. Kane ka hikai ïa nga ruh, ym dei ruh tang ïa phi, ba kam dei ïa ngi ba ngin ïamai, kam dei ïa ngi ba ngin ïania, kam dei ïa ngi ba ngin ïapyneh, hynrei ngin long jai jai noh, ngin long jemnud noh. Haba phi sngewthuh phi la kren, te ym i kohnguh ïa kata kaba phi kren, ym i myntoi te, la kren ym i myntoi. Te haba ym i myntoi, ka Baibl ka ong kam dei ki shakri ki jong U Blei ban ïamai ban ïania. Te lada phi sngewthuh kato ka jingleh jong phi ka long kaba dei, shu ïathuh noh ïa U Trai ha ka jingduwai ha kawei ka sngi, un sa pynbeit, hynrei nai ïapynksan ïa lade, namar ka jingïapynksan ka poi sha ka jingïapyneh, bad ka jingïapyneh ka poi sha ka jingïamai, bad ka poi sha ka jingïania, bad kata ka long kaei kaei ka bym wanrah ïa ka jingkyrkhu na ka bynta kiwei kiba ïohi ïa ngi ba ngi ïamai ïania, bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingim ka jong ngi, bad U Blei jong ngi ruh um lah ban ïoh burom namar ka pynpyrkhat bakla pat ïa kiwei pat. Kumno Kumno kita kiba la shakri bha ïa U Trai, kumno kita kiba la ïeng pulpit, kumno ki dang ïa mai, kumno ki dang ïa nia. Ngim long shuh ka nuksa ïa kiwei pat. Namar kata ai ngin long kiba jemnud. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei ban long uba jemnud ïa ki briew baroh uba nang ban hikai. Ka mut ngi hap ban long kiba jemnud, te ym kiba ïa pyneh. Amen. Ngin ïa peit shuh shuh Jakob ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 14. Hynrei lada phi don ka jingpikhun bakthang bad ka jingïapyneh sap ha ka dohnud jong phi, wat ïalamler pyrshah ïa ka jingshisha. Ngan ai example da kawei ka jingjia. Ka don kawei ka briew kaba ka leh sniew bha ïa kata kawei ka briew. Te kata kaba leh sniew ka man bha, ka roi bha, ka riewspah bha, ka ïoh ka kam ka jam kaba biang. Ha ka jingïohi jong ka, ka i ba ka biang ka bit bha. Bad ma ka pat kam long ei ei, ki khun jong ka pat kim long ei ei. Te ma ka pat hapoh ka dohnud ka jong ka, ka thang ïa ka, hooid ka pyni hi na shabar ba ka la map ïa ka. Ka pyni hi na shabar ba ka ong, eh, ngam shun re, ngam isih re, ngam lei lei re. Tang ba kam ju kren bha, bad hapoh dohnud jong ka pat ka dap da ka jingkthang. Ka mut ka ïa pyneh hapoh ka dohnud, ka ong kumno, ka jingpikhun bakthang bad ka jingpyneh sap ha ka dohnud jong phi. Ki don ki briew kiba long kumta, ki bym lah shah, te hooid nangne na shyntur te ong, oh, ngi la long Khristan, ngim lah shuh ban isih ïa kito, hynrei haba ïohi ba ki man bha, ki roi bha, ka mut naduh ka dohnud ym lah te ban ai kata ka jingïeit. Hynrei ïaleh ban kiar hi, ban peit ruh ym kwah re, ïaleh ban kiar, ban kren bha ruh ym kwah re. Te ka don ka jingïapyneh hapoh ka dohnud, hynrei kum ki Khristan wat ai ïa ngi ba ngin long kumta. Ai ngin long kiba lah ban ïaishah. Haba ngi ïaishah ngi dei pyni ruh ïa u soh jong ka jingïeit. Namar phi ïohi U Trai jong ngi ha por ba u shah halor ka diengphna, u khlem kren ei ei ruh em. U sngap beit jar, u shah beit, bad ka jingshah ka jong u kam dei ka jingshah kaba mano mala. Te hynrei ki don ki briew kiba la shakri bha ïa U Trai, kiba la san bha, te hynrei ki don beit ka jingkthang hapoh ka dohnud ka jong ki. Te lada na pdeng jong phi, lehse don mano mano kiba leh sniew ïa phi bad ki man bha, ki roi bha, nga ong ïa phi, ïeit ïa ki, U Blei un kyrkhu ïa phi kham palat ïa kaba u la kyrkhu ïa ki. Wat nym don ka jingkthang, wat nym don ka jingïapyneh hapoh ka dohnud ka jong phi, namar don ki briew kiba hap na shabar te ki pyni kumba ki ïeit palat, te hynrei na shapoh pat ka don ka jingkthang, ka don ka jingpyneh hapoh ka dohnud, te ka jingpyneh hapoh ka dohnud ka long kaei kaei kaba bakla, bad kane ka wanrah shibun ki jingpang ki jingshitom, ngan ïathuh ïa phi. Ki don bun ki briew kiba don ka jingkthang ha ka dohnud na ka bynta jongno jongno, ba kato ka jingkthang ka wanrah ïa ka jingpang, ka wanrah ïa ka jingshitom. Namar kata to ngin long kiba dap da ka jingïeit ïa kita kiba leh sniew makna ïa ngi ruh. Ngin nym ïapyneh la ka long marmet, lane ngin nym ïapyneh na shalyndet, lane ngin nym ïapyneh da ka dohnud ka jong ngi. Amen. Hynrei ngin long kumba long U Trai jong ngi, uba shah jem, uba ïasaid na ka bynta ka jong ki, wat haba ki leh sniew ïa u. Amen. Te wat la ka jinghikai kaba lyngkot, te ngan duwai na ka bynta jong phi ki bym lah ban wan shane shakhmat, bad na ka bynta kiba kwah pat ban wan shakhmat ruh, phi lah ban wan shakhmat ynda nga la dep. To ngin ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ngan duwai ruh na ka bynta ka jong phi, lada don kiba pang kiba shitom, kano kano ka jingdonkam, phi lah ban pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong phi nangne, bad phin ïoh mad ïa ka jingkoit, phin ïoh mad ïa ka jingkhiah lyngba ka jingduwai kaba ngan ïoh ban duwai sha phi. Bad kiba kwah pat ban wan shakhmat, phi lah ban wan shakhmat ynda la dep ka jingduwai. Trai, ngi wan ban ainguh ïa ka ktien ka jong me keiñ ko Pa, ba hooid keiñ ko Pa, ba ngi ïoh khyndiat, A Trai, ka ktien kaba khuid ka jong me, katba kum ka jingai ka jong me kaba me la ai ha ka shakri ka jong me keiñ ko Pa, ba ngin long, A Trai Kynrad, kita kiba jemnud keiñ ko Pa, ba ym kiba ïapyneh, ym kiba ïaleh pyrshah, ym kiba ïaleh, A Trai Kynrad. Jisu ba kordor jong nga, nga duwai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, mynta kyrkhu noh ïa kine ki khun ki jong me keiñ ko Pa, ba da kaba kin long, A Trai Kynrad, kine ki khun ki jong me keiñ ko Pa, ba kiba wad, A Trai Kynrad, tang kaei kaei kaba babha ne kiba bha tam kein ko Pa ba ïeit jong nga. Ym A Trai Kynrad ban ïaleh pyrshah A Trai Kynrad ïa ka mon kaba khuid ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da kyrkhu noh A Trai Kynrad kine ki khun ki jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga da ka jingkyrkhu Blei ka jong me kein ko Pa ba ïeit. Kawei pa kawei ka jinghikai kaba nga la ïoh ban hikai naduh mynno mynno A Trai Kynrad bad ha kane ka sngi ruh kaba nga la ïoh ban hikai A Trai Kynrad ai kan shong sah ai ka jingmut ka jingpyrkhat ki jong ki ha ka dohnud ka jong ki ba kin lah ban pyntreikam A Trai Kynrad ba ka jingkyrkhu Blei ka jong me kein ko Pa ba ïeit kan wan lap ha ka jingim ka jong ki kein ko Pa ba ïeit. Nga duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh khoit kein ko Pa ba ïeit. La kano kano ka jait jingpang A Trai Kynrad ki don kein ko Pa ba ïeit jong nga. Duwai ha khmat jong me kein ko Pa ba ïeit. Nga phah ïa ka iktiar ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga ban kren ïa ka jingkhiah ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Beh ka jingpang baroh khoit kaba don ha ki khun ki kti ki jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Kam pher ka jingpang aïu ka don ha ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei ka kyrteng kaba khuid ka jong me kan pynkhiah ïa ki shisyndon kein ko Pa ba ïeit jong nga. Ba nga duwai A Trai Kynrad na ka bynta kine baroh A Trai Kynrad kiba la phah ïa ka prayer request ha ka shakri ka jong me kein ko Pa ba ïeit, kiba don A Trai Kynrad ka jingïapait ka jingïapra ha ki longïing ki longsem kein ko Pa ba ïeit. Nga duwai A Trai Kynrad mynta pat ma me ka longïing ka longsem ka jong ki kein ko Pa ba ïeit. Ba kine ki bym don khun don kti A Trai Kynrad man la ka taïew A Trai Kynrad nga wanrah ha khmat jong me kein ko Pa ba ïeit ban ïathuh ha khmat jong me A Trai Kynrad ban pyntip ïa ka jingdonkam ki jong ngi ha khmat jong me kein ko Pa ba ïeit. Kumta to ai khun ïa kine ki bym don khun kein ko Pa ba ïeit kiba la request ïa nga la slem bah A Trai Kynrad ba haduh mynta kim pat ïoh A Trai Kynrad. Nga duwai na bynta ka jong ki kein ko Pa ba ïeit. Nga kyrkhu ïa ki kein ko Pa ba ïeit. Ba kumjuh kine kiba don exam baroh khoit A Trai Kynrad nga duwai na bynta ka jong ki kein ko Pa ba ïeit. Ba kin pass bha A Trai Kynrad, kin ïoh ki jingmut ki jingpyrkhat A Trai Kynrad kiba shai kein ko Pa ba ïeit. Ba da shisha kein ko Pa ba ïeit nga da beh na u mynsiem klet beit baroh khoit A Trai Kynrad ha kyrteng kaba khuid ka jong me Jisu ba na Nazareth. Ba nga da duwai A Trai Kynrad na ka bynta kito kiba dap ram dap shah baroh khoit A Trai Kynrad. Nga da kren A Trai Kynrad men pyllait noh ïa ka ram ka shah A Trai Kynrad na ka jingim ka jong ki kein ko Pa ba ïeit. Ba nga duwai na bynta kine kiba tlot ka jinglong mynsiem ruh A Trai Kynrad, ki bym ju lah ban pule ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, ki bym ju lah ban duwai, ki bym ju lah ban rwai A Trai Kynrad. Nga duwai na bynta ka jong ki kein ko Pa ba ïeit. To pynshait bor ïa ki kein ko Pa ba ïeit. To pynthymmai bor ïa ki kein ko Pa ba ïeit jong nga ba kin lah ban shakri ïa me kein ko Pa ba ïeit jong nga. O nga aiti ïa ki ha ki ksat kti kiba khuid ki jong me kein ko Pa ba ïeit, kiba wad ïa ka kam ka jam A Trai Kynrad. Men ai ka kam ka jam ïa ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. Men kyrkhu ïa ki kein ko Pa ba ïeit. Ba kawei pa kawei ka jingduwai kaba ki la wanrah ha khmat shakri ka jong me kein ko Pa ba ïeit, kiba ngam lah ban ñiew kyrteng A Trai Kynrad, nga da phah noh ïa ka jingkyrkhu ka jong me kein ko Pa ba ïeit. Ba me A Trai Kynrad men jubab noh ïa ki A Trai Kynrad ha ka ïa kaba biang ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Sngewbha ka jingduwai ka shakri ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga ba ka por baroh kaba dang sah A Trai Kynrad, nga buh ha ki ksat kti kiba khuid tam ki jong me. Ïoh lem ma me ka burom baroh khoit Pa ha kyrteng kaba thiang tam ka jong me Jisu ba na Nazareth. Haleluya. Amen bad amen. To ngin ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.